Haba ngi peit kane ka video, katno ngi i ba ka long ka jingpohdor sha ïa ka ri Khasi hi baroh kawei. Ba tang na mynta uta uwei u shynrang, phi ïa thad ïa la jong ka longrynïeng, phi ïa thad ïa la jong ka jingim. Bad tang na mynta uta uwei samla long ba phi kwah ban ïa shrut haduh katne para kynthei. Ka ri Meghalaya mo la tip kum kata ka Christian state. Ka ri tip briew tip Blei, hynrei mynta pat katkum ka jingpeit la ïohi pat la tip pynban kum ka ri kaba i shyrkhei tam ban peit. Ka ri kaba tang i shitroh, hynrei ka jingsniew pat ha ka baroh. Ngi peit ïa ki imlang sahlang, ngi peit ïa ka shnong ka thaw, ngi peit haei haei ruh ka dap tang ka jingduh jingkyrmen. Namar ba kam don shuh kata ka mynsiem ïasngewlem, kam don shuh kata ka mynsiem ban ïa don ka jingpyrkhat iwei iwei. Bad kane ka don ka long sha ka jinglehrain ïa ka ri hi baroh kum ka ri Khasi mo. Ka long hi ka jinglehrain ba tang na mynta uta u samla phi shoh phi ïa dat, phi ïa thad ïa lade, phi ïa kren ki ktien kiba laiphew jait. Hato i mei i pa jong phi ki tip ne em ïa kane? Hato kiba ha ïing ha sem jong phi ki ïohi ne em ïa kane? Hooid, ka jingpyrkhat bieit jong phi em long kumne ba shibun lada phi phin shoh ïa kato uta u samla jong phi, un kham ïeit ïa phi. Hynrei kata ka long da khympong. Kane ka jinglong jong phi em, lada dei u shynrang lei uba pyrkhat jngai em, ka jingmut jong phi phin mut un ïeit ïa phi arshah em, hynrei un sa nang isih ïa phi arshah. Namar balei? Kam don hok ruh ïa phi ba phin shoh ïa kiwei mo. Haba phi sngewthuh ba phi ïeit uta, kren kane uta. Balei phin leit kren ïa ka kynthei? Ka kynthei kan tip aïu? Shibun lada u shynrang ruh kawei ka kynthei ka pdiang arngut ki shynrang. Te u shynrang mynta aïu ba un leit shoh ïa uto uwei u shynrang? Dei haba u ïeit sneng ïa ka kynthei kein ba kam dei ban leh kumta. Hynrei phi pat kane ka long ka, kane ka dei ka jinglongkot jingmut jingpyrkhat jong phi mo. Ba phi pyrkhat khyllung khynnah. Namar balei? Kane ka dei ka jingshongshit ba phi leh bun paralok mo. Kawei ruh kumta, kawei ruh kumta, hynrei kane ka dei kaba thad ïa ka jingim jong phi, kaba thad ïa ka longrynïeng jong phi, kaba thad ïa ka ïing ka sem jong phi. Shibun lada i mei i pa jong phi ïohi ïa kane, i sngew kumno? I sngewbang, i kmen, lane i accept ïa kata, lane i ai mynsiem ne ïa phi ba khie nang leh shuh shuh, khie nang leh shuh shuh ki kam sniew, khie nang shoh briew, khie nang dih biri, nang dih kiad, nang dih aïu. Hato i mei i pa jong phi kim ju sneng? Kane ka dei ka rwah ïa baroh i Khasi mo, kim dei ban long kumne. Kim dei ban ïa long longkot jingmut jingpyrkhat. Than phin pyrkhat jngai ïa ka lawei. Ong ba phin shu leh tyrmur kumne. Namar ba jingleh tyrmur jong phi, ka jingmut bieit jong phi, ka jingbieit jong phi, hynrei ka long ba ka jingmut jingpyrkhat phim don. Kane la long ba over ka jingbieit, hynrei over ka jingshlur. Ha ka bieit ha ka shlur. Te ka dang ong, pat ju marmlin long kumne. Dei pyrkhat para Khasi. Ngi dei ban ïa don ka mynsiem ban pyrkhat iwei iwei, ban ïa pyrkhat jngai. Wat ju leh khyllung than. Namar phim dei khyllung. Te nga shu kwah ban ong ïa baroh mo ba Shuwa ban leh kano kano kam phi dei ban ïa pyrkhat arsien, phi dei ban pyrkhat jngai. Khnang ba phin lait na ka jingbabeh. Bad nga kyrmen ruh ba kan ym jia shuh kum kane. Mo. Bad kawei ruh nga kwah ban pynshai khyndiat ïa ki kynthei mo, lada phi kwah shai u shynrang ban ïeit bad uban burom shai ïa phi, pyni da kawei ka jinglong bad pyni ruh da ka jinglong kaba u un lah ban shaniah ïa phi. Namar lada phi pyni kum kane ka jait jinglong em, un sa nang isih ïa phi bad un sa kylla ban wan sa ïehnoh syndon ïa phi ruh. Ta ka daw u myntoi ïa phi ba phin ïa shrut, u myntoi ïa phi ba phin wad da phi pynïap briew ruh. Kam myntoi, kam don jinghun ïa phi. Wat ju leh shongshit. Namar ta mo, phi dei ban pyrkhat jngai. Wat ju leh khyllung than namar balei. Pyrkhat arsien shuwa ba phin lait ki jingbabeh. Namar ynda la dep ka kam, ynda la dep ïa i lut baroh kawei ka pyrthei, phin sa babeh, kan myntoi aïu, kam don jingmyntoi ei ei. Ka daw shuwa ban leh, phi dei ban pyrkhat arsien shuwa khnang ba phin lait na ka jingbabeh. Te ngam don shibun. Bad nga kyrmen ruh ba kum kane kan ym jia shuh nangne shakhmat. Mo. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa phi baroh kiba sngap mo. Te share ruh sha kiwei khnang ba kin ïoh ka jinghikai mo. Khnang ba kin tip lang kiwei ruh. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat next. Khublei shibun. Alang palari. Pat ni me bela. Pat ni me bela. Di alang ni. Mana, mana itu ba kren phone mana? Mana itu ba kren phone eh? Ki angot te kender. Kini ta, kini ta, mana ba kren na phone? Mana, mana, mana ba kren tos mana phone na ap, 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 stet la poi. Mana? Balei. Balei ka. Balei phi pyn-ap slam ïa ngi hatei stet. Phi pyn-ap slam stet. Haba don da ba ka thiah ai, ba ka thiah ai.